tnat sorkar pdeng ki bakenthop ia ka Land Port Authority of India, the Bureau of Immigration, the Border Security Force, ki pai nongsong snong bat ka tree and wairo ka ba pentrai kam ya ka project regeneration Meghalaya kile banta ban lekmen Independence Day ka ban nyopu kundai ha Dawki Land Port ka ne ka jingraki sngi laitluid ka ba kerpang ha ka khasan trik ubnai nailar arjar san kadai ka jingetrai lang hapdeng ka LPAI Dawki bat tree and wairo Company Limited Shillong kabala pentrai kam ya ka project regeneration Meghalaya. Suni dan kupar mauyong ubalong director jong ka Atri and Wairo ula batai sepang ka project regeneration Meghalaya bat penpawru ka jingsngo kemen bagi snong kikor bat dangsian ka Jaintia Hills Autonomous District Council ru kalawanra syakmat ban yetrei lang bat ka ni ka project ka jingetrei lang bat ka Land Port Authority Dawki kadai weipat umaumer ya ka project ha ka jing persang jongka ban penbha ban pen imbyang ya ka khendo bat ka mei mariang ha ka jalla Meghalaya. Chief Immigration Officer Dawki Land Port PS Thombing ula penken mau ba ka Meghalaya kalong lupa ka bajirngam bat ka ba itnat komta ka dei ka kamram jongki nongsong snong ban penne pensa ya ka ni ka jinglong jongka mariang layoru ya ka jingkren na ka senoba khongla bat da penpo penpeng ya ka ni ka sngi daki jingshat bat jingrwai naki khna jong ka ni ka thain People will do it. Just do that. Yeah, good. Yeah. पहले आप सभी को 15 अगस्त की बहुत बहुत हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं और बीइंग अ पार्ट ऑफ स्पेशल प्लांटेशन ड्राइव एट लैंडपोर्ट तो इसके लिए हम बहुत अपने आप को मतलब खुशी है कि हम इस ड्राइव में हम इसके हिस्सा बने तो इसके लिए चाकू सर का भी इसमें बहुत बड़ा योगदान है कि अपने लैंडपोर्ट को बहुत ज़्यादा सुंदरता दें और इनसे ये भी जाहिर होता है कि चाकू सर अपने प्राकृतिक जो उससे कितना नज़दीक और प्रेम करते हैं. National building is not only by guarding the borders or not fighting with the enemies or national building is in everything. See, we are a tree is also contributing towards it very meaningfully, so that the future generation, as Sir was rightly pointing out, we are building something for the future generation. We keep on cutting trees.